Hakan ni kapor nga ay ngu ya try 16. Pibaro at kateng kajong Jesus Christ wala mo try. Ba unong panim jong nga ba jong pi. Nget ma pi ba ka yeng kasem kajong pi pidan na pedeng kamet kabakoy kabakia. Hakan ni kapor nga kwa ban sami we I jingkay ibalingkot. But ngadon ko ba Southern Point ni ban chipin kan mau yang ni yai wei jingkay ibadan kampalan ya kabangin kan mau kum ki khôn ki jong play ki bala nge yo jisu ki bala ma de ki chimpen but ki bedon ke ni kata ka jing frang ya kaban im ha ka ni ka pertai nam ka kateng ka jong ngan puli ko ka dekat na ka ba an ko rin kan long ka besan ka dekat ka ba kanda but ngan sebu I ka ka jingli ni kata ngan sa batay kumnu pat pangiriban jubab dia kata ka jingli na ka bata ka jumendoy jong ka jingim kristan ka jongi ang ni wa Apostle Paul Ukraine na ka baan ko rin galong ka basan ka dekat ka bakandai ka ong kumni na bakum taru giyele tung e no banlong ki bapen smobha e yeu langi shong sa lani gi yele no kata ka dei kabenta ni kakiin ka jong oblay nganong kren ni ka konteks jong gani ka dekat ka bakandai nei ngakwa ya ka ba na ye ijingkai balingkot hai ka bade ba ka kintin ha ka dekat ka bakandai ka kintin pen snow bha e ya u komot ya u jisu tata ka dei ka bangkwa ban ye pasat ba phi ki para bangai ha ka ni kapo lengba ka ni ka recording bau Paul ba ni kumno na bakum taru ngiyele ting e no banlong ki bapin smo bha e ya u wa bapin smo bha e ya u Jesus Christ ka jingkali ka bang ka ban bu ang nge kalong ka ai ka bang idei ban le bagata ka jingim kristan ka jongi kalong ka jingim ka bapin smo bha ya u Jesus ka ai ka bang idei ban le kum kita ki belayo ya ka jingpan em kum kita ken ki balasanya ya Jesus kum try ba unong panim ka ai ka bang idei ban le ang ka perday ba nginyo ban pinso ba e ya kamon ka jong try ujong ka ai ka bang idei ban le ka juba ka baningkong ka bang idei ban le kalong bangin im mi kata ka jing im ka pinso ba yo try ka baningkong kalong bangin im da ka jinge ha o Jesus Christ marwe tadi ka baningkong ban im da ka jinge ha o Jesus Christ marwe pi para bangay ka jing im ka bapen so ba e yo Christ kasdang bat kayay tray kayay continue da ka jinge kasdang bat kayay continue da ka jinge habong jinge ka bamot kata ka jing shania ka jongi pura ha kata ka kam jong ka jing suspa ka bau Chris ula pendep alor jong ka ding fnang and repeat biang kadi ka jing shania pura ka jongi ha kata ka finish work u Chris ka pa ula pendep halor jong ka ding fnang fi kani ka pen kan mau berbor ini bakum no la pen kesan ni yang ni yakmat jong blek pa ubakoi anda bau nong pop ula kela ka bamot usung thu bau deu nong pop umla ban pen emi ladi ki kam ba bha ki jumu kimla ban pen emi u ma u umla ban pen emi u kam don kan no kan lenti le no kan ka jingek ka bala ban pen emi u tang lai tang kata ka ke basania ha u Jesus Christ da bau nong pop usung thu ye kata usania ba do ngek yu Jesus ku try bau nong pen em dei tang bau Jesus shim no e ka pop ka jungi dei tang bau shim ye ka jing bitar ba ka jing bishar u blay na ka jaka ka jungi halo ka dikna henry u ai ru ye ka hok ka ba ulang kamay na ka benta jungi nilong ki bam hok nilong ki bam janai bagimla ban lek tadi ban yo e ka jing kesan hakmat jong blay ku pa bu khoi barok ngala pop bagi na du na e ka burom ka jong blay
nên là bà bằng nghe yêu Giêsu cái pop trong ý ushim nọ mà uma usai kan khoi but om tang tao ai ru ka hok ka jang u shangi tata ka hok ken ka ba ula kamay na gabenta jungi da ka jingim janai ka ba ula im na gabenta jungi ka bangim laban im ha ka ba ula kangu purai ka hukum uble ka bangim ken ba ka jing kinya ka ba janai ka ba ula ai la ka dingfna ya ka ban map ya ka ban sign ya ki pop ki jungi katakan ketika hok ka jong Jesus Christ ka jingim ka ba janai ba ka jing kinya ka ba janai ka bu ai shingi dia bangin nget yo Jesus ku menang padim ki pop jungi ushim no Badai ka hok ka bau kamay na gabenta jong ingi yo ya kata ha ka jing jongi but ya gani ka kintin jing penkesan upol kren ba ki thi ke jong u kam tama ka shithi shaki nong Rome ka shithi shaki nong Galatia ka shithi shaki nong Philippi panyai penkan mau yang i haba ba nget yo Jisu yo ken ya ka jing penkesan na khamat jong le kum nong yo ka jing penkesan yo ka jing penkesan anda haba yo yang ni kata ka hok kabanao Jesus Christ. Para ba ublay pa pet chini yu iyang ilong gi ba puot. O iyang ilong gi ba hok. O iyang ilong gi ba janay. Aka nong rim jaga hok u Christ kaba ula ay syangi. Bagkataga dyan nado kasngi kaba fisya niya yu Christ kumutray bad u nong panim. Ikum taga jingim kaba pensmo ba yu Christ. Kaban pensmo ba yu Christ dang bagay continue. Bagkataga sya ka jini yu holy. Ada pura hagata ka finish work of Christ halo jong kadik na kapen kan ma boro-boro ngi bakum no lapan kesan yangi kapen kan ma boro-boro ngi bangin kamru halakas ngi ban syania au bangilaban di kata ga jing kabarog nay om tangga jing pen kesan henry ro kata ka sanctification ka jing jong ka jing pen khoi itong kam bagi da syania ungi mla da ga bor ga jong hi ong ka tiga jong blay bada ga bor jong hi ngi namla lem daw try wiram nakabenta jongi badihang ni ba ke Hebrew kalong ga bakatway kadakot ka banriw ngan puli nakabenta jong pi ka Bible ka ong kom ni ngan puli Henry Clem ka jinge omla ban pensno ba iyo Clem ka jinge ninamla ya ka ban pensno ba iyo ka gini ka jinge ka bau nong tho sa ginong Hebrew friend Kadi ka jinget ka bau nong tho sa ginong Hebrew friend kam day tang kata kam mere believe Henry ka day kata ka jingyay continue ya ka ban rest ya ka ban shania ya kata ka minsim ka jungi how Chris nagabenta ka jingpanim nagabenta ka jingpanksan nagabenta ka bam jikot nagabenta ka jingma nagabenta ka jingtingkon nagabenta ka jingim bam jikot nagabenta ka jingim bat kata ka jingim kabaruble kata ka jingay continue para bangit bangin rest ya kata ka mensim ka jongi how Chris marway lagalong ka jingpan lagalong ka jingpan ksan ka jingpan yasok ka jingsun spa ka jingting kon na dong siya dong ringkat ro kata ka jingim kabaruble so kani ka jingay kamday tang kamir believe kadai ka jingay continue ka jongi ban rest ban song jatai ya ka ban shania ha uta unang panim so ka baningkong ban penso bae you try ka de ka jingim jok ka jingyay shania ka jingyay rest ka jongi how tau Chris kain marway ubala im janai bat ubala ay ka jingknya ka ba janai ubala mi pat agasi ka balay ubala syanga ka ketika mon ka jang ubala yuk pa ubaya yasat na ka banta jongi ubala sa wandro ka burom ban syaw yang i shaladi ta ka ni ka beningkong ka ba ban emi ka jingim ka ba pensno ba ay ya utra ka de bangin ya ha ka jingkongu ya ka ktin ka jang ubala ban ya ka jingkongu ay ka ktin ka jang ubala para bangit kani ka jingit ka ba penim ningi kani ka jingit ka pelong ningi bangin syania hau tau nong penim kapen mi ya ka jing kongu kapen mi ya ka jing kongu bangin penso ba yo Chris kalong bangin im hangata ka jing yai pen kaladur ka jong u yangi sya kata kaktin ka baula ay na kabanta jami
Bangit pensu bahayu Chris kamot ban in conformity. Katkum kata ka reveal will kamon ka ba ulapan pau singi hagak tin ka jong blay. U Jisu pen kan mau yang i nagaktiin ka jong oblay naga gospel u Yohanes kalong ka bakatsaw kadakok ka bakatsan ngan puli nagabenta jong pi. Utray ang kumni ada piit niya nga tu sumar ya gihukum jonga. Pigini ka jingkong mo igaktiin ka jong oblay. Kamday ka bangi kamay ay banginyo jing panim. Nilayo ay gajing panim man babang ila syania ayaw ni Jisu marway. Nilayo ay gajing panksan man babang ila padiangay katakahok kabolong kamay na gabanta sumin. Hindi ka jingkong mo igaktiin ka jong oblay. Kaya ka jing mi na gajing panim. Fruit of salvation. Kaya jing mi na gajing panim. Kung ta ka jingit kapapalonging ibangin siya niya, how tao nong panim. Kapen mi ya ka jing ko ngu. Baro ken kibliyo ay ka jing panim nga kwa ang yufi. Kinit ikaktiin ka jong oblay. Kikwa ay ban in conformity. Siya kata ka reveal will. Kamon ka bola panpaw siya ngi. Hakaktiin ka jong. Kamon jo try ya kita kiba ulap panim. Kamday ifi papatak ya. Kamday ifi ka tu aga klema ka aurea. Kamday ka yak pertay ka yam pertay ka jikbaman jika pertay. Kamon ka juna ka benta jo fi kalong bafin imi ka jingim kabalong in conformity kabalapan kaladur no. Kapapidas rang ay hagajing gajong i. Bafin ya kata ka reveal will kamon kabalapan pau hagaktin ka jong. Ang Martin Luther bagata ho lapan imi gi nagijinget marway. How Chris marway. Hindi kata ka jingget kapapan imi gi how Chris marway. Kamlong marway. Kamlong marway. Never alone. Balay na marba uso o meet ng ta kalong kajing kongo. Di kumta, kaniga jingkok mo, kabasi siya para bangit. Katuy, nakadonot. Kabalayo, ya kataga jing tao tumay, nagajingay, kajang utra. Kataga day, kabangi o nagaktin, kajang ublay. Ban, koongo, banyan, nagajing koongo, nagaktin, kajang ublay. Nga duway, ba, pigin kabalayo, ya kajing suspa o Chris. Ba, pinamemsyo na kabantay iladi. Pinamemsyo na kabantay kajing dom, jangan jik baman, jangan ke pertai. Iem ke pertai. Hoy, hindi gini balong ka jik shy jangan pertai. Kumnong ila balong kum ta ka bangi komo. Da ka bangi ya ka kum ka ktien ka jong le. Da ka bangi tip ya ka man ka jong try ka ktien ka jong. Man bang ile ya kata. Aga jingim ka jangi onang yai pin kelador ngi si kador jong Jesus Christ. Unang hai bo ragi bagin ya dam ka kertain ka jong. But shisha ngin long ka jingker ku na kabantagi pabuan. But shisha ngin lawan on rari ka borong ke shout. Katakan ka ba bagin yan haga jingko si ka kien ka jamotran. Ala fi ya nga kamot ya kita gi balayo ka jingpan. Baro ka balayo ka jingpan kin yo try. Kin do ban ko ka kien ka jamku. Kadi ka fruit of salvation. So ubami na kata ka jingpan kabang ilayo pa diya. Kung kibriw gitalot, mo, namla manlen di kata, wat ilalir mo pasto. Tlot, sikat day Hindi halagas ni don pat ya, uta ubang ilasya niya o Chris. Uba na mino yang uba na yalam yang ilang magakatiyan dyan mo. Ringkat kabalay. Umensim dyan mo blay, ubala ay yang Bosyong hapo jongi menbabang ilanget yung Jisu. Unay ga bo rangi bangilaban im ya kajing im ka pens ko ba ya kamon kajing. Kataga di ka balay. Bangit im ya kajing im ka pens ko ba yung Chris. Kada kajing im ka ba im da ka bor jong umensi ba ko jong umlay. Ka ba im da ka bor umensi ba ko jong umlay. Hinamla ban ni kajing ka ba pens ko ba ya ka kerteng utra. Ban ni kajing ka ba pens ko ba ya ka mon ka jamu. Hinamla lemda layarak ya pi
Daw mensi bakut jong ublay. Mensi bakut jong ublay. Habang isutu biang-biang ni kakamram ka jong ka kong kaktiin ka jong ublay. Kalong ka bas ngaw tanat pan siya niya haga buot ka jong. Bangila kay niya kabangin im niya ka jong im kristan. Inim niya ka jong im mapan subae kay niya kakerteng ka jong utra. Fitit niya kakamram ka bakrautam jong mensi bakut jong ublay. Yang ha ka jong im jong kristan ka kay. Kadai gini, kadai ke jing yarap ka jong yang iban nak on nang yai pen kala dur yang i susu. Siya ka dur jong nong pen im jong i uji so. Jong mensi bakut jong ublay. Ha ka jing im jong u kristan. Ông bên xem mà khô trong ông lay, uyay pen kentang như cái ching cái trong, uyay pen khô như cái ching cái trong ni, uyay rap như bangin pit yap, như cái ta cái pop cái bên snow cái do cái trong ni, uyay rap như bangin say cái so cho cái họ, bên xem mà khô trong ông lay đây mà uyay rap như bangin em như cái ching em cái bên snow ba cái tên cái Badai hang ni mu Apostle Paul, Ukraine nakasitiyu Paul si kinong Galatia kalong kebesan, kadago kabakan riu ngan puli na kabenta jong pi. Bible gong gom ni. Henry nga ong to ya do mensim. Te kum ta pinong pendep ye ke jingkwa jong kado. Im ye ke jingim kabashania ago bo raga jing penya mensim bako jong oblay. Ba mensim bako jong oblay. Untray ya ke jingim jongi lengba ga di ketien ka ba ula ai shin tegam ta di balong gi ba dak do men si ma ko jong oblay yin ya de ka bor men si ma ko jong oblay yin ai di ga jingim ka ba sharia ga bor ga jong ga kasni hai ga jong bor yin long gi ba dak da ka ketien ga jong tra na ma men si ma ko jong oblay untray ga jingim jongi rengkat ba ga di ka bible ka ba nga bat ba nga kren Shipi. Om Shaban ka ketin ka jong oblay ni. Hapo jong ka ketin ka jong oblay. Badek ni po ong ibang po Kolosai. Ay baga ketin u Chris kandap kar hai yo pi. Na badel la baga ketin. Pumensi mo ko oblay on train. Ha ka jingim ka jong. Ta ni kabalay. Yun ipek pat niya kamat kabasa. Bachuwa bangin po yung kamat kabasa. O kapat pagkirmaw ka jingkran jong John Owen. Penyap ye ka pop, lem kam ta ka pop kan penyap ye phi. Da ka bor phi nam la ba ne gini. Gidi ban long gi ban. Gin long gidi ban long gi bangai ki ba shania ha ka bor jo men sim ko jong blai. Bat kat kum ka kitien ka jong blai. Gin long gi ba dap ti ka kitien ka jong blai. Ta ka bang yi la la kasi. Sya ka jingalam. Sya ka jing control, sya ka leading, sya ka jing petenanti, sya ka jing pesat bor. Jo men sim ko jong blai. Au Chris ba dap ta ka jing Pula yang i om tang i kaktiin ka jumen ray la ai ka men se bakot bo nya rap yang i ba ila ken ya ka ban ya ka daga jingim ka ba pen mo ba e ya man bangi sania hau kres man ha bangi pet shu kres sa ki spol baro ka jingim ka jungi men se bakot le ray ka jingim jungi Pangilaman im ni kata im ka pen semua bahae jika kateng ka jama tan maka kamram jo men sim bakoi kalong ban pendan borom Ukraine ban mambangi berkat Ukraine men sim bakoi blai trai ban man bangi puli ka kiting ka jama blai men sim bakoi blai trai le maka kitin ka bangi puli pakom tahu ai ni dekat ka bot pat pengkan ma ka kiting ka jama blai uya rap lem na ka benta jungi pangilaman im ni kata im ka pen semua bahae jika kateng ka jama kabasam Bangin im ya kata ka jingim ka ba penso bahae ya ka mon jong Jesus Christ kalong bangin wat ban pendan borom yaw blay haki por ban wat ban pendan borom yaw blay haki por baro ban penso bahae Christ kamot ban im ringkat bakata ka jikrang ka jikmu ka jikwa ka bahalor tam Jong ka jingim, ka ba penso bahae, ba ka ba latrang ya ka bangin ya ka jingim, ka ba pendan burom yaw blay. Ka penang kong koren kalong ka ba jipaw, ka nagka ka ba life way ka ong. Haba, piba malifidi, na file iki baro, tule iki baro, ban pendan burom yaw blay. Lagalong, hagajakan tre ka ba fitre.
Buhay ni ka jingwat jong fi. Bangan na letre. Ka jingim ka jonga ka di ban pendan buram yo blay. Ban pendan buram yo Chris. Ban emi ka jingo penso ba yu bangan don ka jing tmu ka jingim jonga bangan pendan buram yu. Ala ka don kata ka jing tmu ka jingim ka jong fi. Ban pendan buram blay ka jakata yu vitre. Pinum le ya ge. Pinum le ya ge. Ka ban ka balang persya ay ka ban jong. Pintre hok pin pendebok ka kamram ka jong fi. Nama kata ka day ka jing ka supreme im kabadan ka jing wat jong fi ban pendan buram yo tra. La kalau hang ka jing syukri ban pendan buram yo tra. Pin kre la ka jong ka jonu. Yo tra ha bangan let ka jing syukri la kalau hang yin mane ka jing eseng. Pin kre ka jing wat jonga. Bagan let way pat and re bangan yo ban pendan buram yo me ka jing syukri. And it's not ka ktino try. Nang da nganda kencing ke kerteng ke jangku nganda syukri yu ke kom ke ktien ke jangku baka bagong kata ka kom jing mani kan penan borom yo tra ka pasti kalau ngai ki beri ke syukri ke sini ki syukri yu tra shaban ke ktien ke jangku blai pila ban ong bagan ni ka penan borom yo tra henry kam penan borom yo blai lada ka lights na ke ktien ke jangku blai la kalau ha ke jing ade relationship la kalau ke jing ade samla ke jing ade shitna ke jing ade shieng shisam ke jing ade parabangai ke jing ade paralok Ngida kuat ban penan berom you try bagi doni kata gajing temu in le aka shua bangin keren shua bangin le kanu berperkat ila perkat lupa baga kuat ban penan berom you try bagi gajing gede kenang ba utrai nyo ke berom apa kada kata gajing mod tidak kuat ban kok mu you leng baga ktien ka jong tro ha gajing im tu fi pamalang kasni ada way pa way sound dan gajing temu ba de kuat ban im gajing penan berom you play Unsangnya no balik sa jaga sa jigdo. Unsangnya balik sa jaga ka peso siyo di ba? Unsangnya balik ganu gal jigle ka busutu kani ka peso bayo blay. Karukom kren. Karukom perhat, karukom tray. Na dom siya do. Para magi. Habi bamal ni fidi. Pile ganu. To le kini ki baro ban penso bagen. Iyaw tadi. Katakan ni kapasaban, wala lagas ni. Bangi na kwae ban im ni kajing ka penan berom you blay. Haki paro. Baga bakado, baga basan. Dan sibur kimat ang nga atang sang taliya gani ko po. Nagabanta jong pi. Bangin im ni kajing im ka bapen sa mabahae yaw tran. Kadai kajing im. Ya ka bangin syakri. Kajing im juga kajing syakri. Bat kajing im jong kajing Habang nga puli ka Bible ukris ru usyakri. O nga wan om ban sa syakri henday bangan syakri. Ban ngirong ng syakri ni ukris. Bagay syakri ka dyan niyo kami nakataka doon kabas nungu ika nagajig pan ay kabula ayang ni. Kajing sungu ika kabula pendep ano kading sana kabanta dyan ni. Kajing sungu ika nagajig im dyan ay kabula im na kabanta dyan. Im dihak manginyo priyang ni kajing panim kilong kabula jod pag paglaram. No try uwan ni kabanjingo. Uwan ni kaban kta, uwan ni kaban pen kendo yang ini. Uwan ni kaban pen sutu yang nak kubur apa bagi yo ika jing panem. Parang yo ika jing panem kabang isyo kabang ikam siyo dor siting karo. Gida siyo mu haga jaka bangin late do job. Haga jaka bangin ha baga jing bitar ka jong oblay. Nama ka jing ay baga jing stay ka jong oblay. Lapen im yang ini. Iyo yang ini. Nama pang iyo siya kibam jukot in impat ika jing im na kabantaw ta. Ngin serve yo Chris sa kibantawaro. Kabami na kadoano jaga jing sngaw mo gen iyo to. Hagi baro jong kajing im kajong hi. Upol upan kan ma yagi na kabaning kong korin. Wong kuno bangyam long shu di jong hi. Ngilong ki jong oblay na malatien dengi daga dor ba kasnam jong uturay. Wong to pendan buram ya oblay kajing im kajong hi. Ala video Kristan at hit if kador bakas nam Chris. Bat phim long shu ki jong pihi filong ki jong tuan. Ba fin im ye ka jing im ka bala pensno bha ya u. Fin syakri ya u. Fin wa ye kum no balle ka mon jong. Fin trang erer dik ka jing im ka jong bi ba kum no fila ban im ka jing ka ban syakri yu try. Hagi beta baro jong ka jing im ka jong pi.
Tolong ke basusi bangin bagi bol ki syakri you try klik ki jiseng hakasi Sunday kat pada rest of the week ki im na kam tayo ladi ki im na to ka pasay don lagi ba im ni ki jing im ka ba ijri ya khmat jong trai ka patay shy ba fimdan ka jinga day ba do fimdan ka jinga day ba ka balang fimdan ka jinga day ba ka niam ka jong wi na fimdan ka jinga day ka ba shimet ka ba shisha bat u nong panim so ka baning kong in syakri you try ka mi na ka dono ni sangu ya ka ay ka mo try ba de na ka benta jing kalau sai long balai dekat kabaat kabaat hulai upol pen ken mau yang dekat dengan puli nak benta jong pi lai dekat kabaat hulai ka ongkom ni kat kaba pinle to train na du ka mensi kong bahau tra but ha kibril kat ba pile kat ni kaba pile to train na du ka mensi kong bahau tra gibeta baro jong ka jingim Kristan ka jong pi tem em ka jing im jong hi kom ki bangai ka parthai ka de ka jing im ka ba ai ti lot ka jing im ka ba trang ka jing im ka ba don ni ka jing tmu na ka benta ka kerteng ka jong trai mar mai dai shu na kam dai ni ka de na ka kerteng ka jong so ka baning kong bangin syakri yu trai ka bahan bangin syakri yu Kris na ka bangin syakri ya laki para bangai ya kibril dia juga buang kepala. Kata ka day, kabahat. Kasokwan ka babi, naga main point ka basan. Mangin syakri yu Kris, naga ba syakri, ya kibril ki jong. Ngipin pao, ya kata ka jong i. Nama ba u Kris, ulapin pao, ya kata ka jing i, ningkong syangi. Bagam ta ngipin pao, ya kata ka jing i, Shaki hun ke jomo blai gida syakri yo Kris na kabakas ni syakri ye ki daga bangi da kwa ban le ye kene knang ba kandon ke jingerap baga jingate hakata ke jingim Kristan ke ngim laban im marway ko mo bangi gidon kami gi para bangi banya sharpen iwe banya aimen sim iwe banya sneng bani kan tu para bangi knang bangila ya ka bangi ya rengkat Sala naga jingkot kebahanan jomo Jesus Christ. Badihang ni baga beningkong Petros kalong ke besau kedekot ke besipo kapen ken ma yangi ngan puli naga benta jong fisau kedekot ke besipo ko ongkom ni. Wei po wei baro kat kumba ulap diang ye ke jing ai. Kum ta ken unsam ye kata perlokhi. Kum ki sordar baba ke jing ei babun jat jong blai. Ada boleh ai ni kijing ai. Kita kijing ai ki boleh ai tapi kalau ba fit syakri yo Kris, tega ba fit syakri ki briu ki jamu. Kata ga dei kijing tu ko boleh ai ba boleh ai yang ni kijing ai bakin zaman sim bangin syakri ya ki yo Kris tega bangin syakri ya ki para pangin. Kenang ba kata kijing im kijing i. Kung ki para bangay ilak banyak imlang kata ka jing imkeng kapa pensu ha baga pedang nurok ya kakateng kajepo baga basi kabasi kalong ba kumnungin pensu ba yu Kris kabasi kalong ba in syakri yu Kris taga bangilong kasakhi siya kapartay kata ka day kabasi na main point ba 5 kabningkong in syakri yu Kris kabag meet na ka jing smongu kata Gajing ay kabaw la ay syangi, gajing paning kabaw la ay syangi, gajing ay gajing snay kabaw la paning syangi. Kabang ngin syakri Kris taga bang syakri ke param ngay kabalay ngin syakri ngin penso bayo Kris taga bang syakri yo Kris taga bang ilong ke sakhi sya ka berthay. Jesus wang ilong ke jing syai sya ka berthay na ka gospel masias bang basan kadakot kabakat real. Idon na ka berthay. Ka kamram gajing kalong bangin ting shan na ka bentaw tura. Ngimlong gajing sya. Ukris long gajing sya. Ngi syura ay kata gajing sya ukris sya gaberday. Ngi penbenay kata gajing sya ukris sya gaberday. Daga jing im gamang im. Daga rukom im gamang im. Daga kecien gamang ikran kamtam daya bangi pla. Yaw ni ukris sya kiwaypan. Kabas no si kalong ba haga jaka bangin long kata ka witness sa gaberday. Ngila kalalong panpan gajing sya kamben na marba. Ni kam sniu palat ban ni gitu ki bempat long Kristan.
Haka jutang ka berim la jit knang ka jai berim Israel bakalong ka jing sai sa ki jentil penban ki jentil ki rung haka ri Israel hadu ba ki pen pai ki nakalenti ke jamotran hadu haka jaga bakilong ka jing sai sa ki bertai ki kalalong penban ka jing dom sa ka bertai ka jing dom sa ka bertai haka jaga bakilong ka jing sai sa ki jentil ki kalalong penban ka jing dom sa ka jentil Bun sin bau try i lagi jong gajat ben riu udu sneng o sampa pan pai pat lagi bagin kala bamot man bagi kala ke bamot ki pai pat ke tingin ga jong oblay man bagi pai ke tingin ga jong oblay ke sama syakri oblay ba em ba komta ki long ga chik sai ka pernah ka tiap bak ki syakri kan ya oblay o ba em hangi ro gani ke smi haga ka bagin i ka pata ka i yu kris lang ba ga jik em ga jong i ni i pen ban bakalong mar khong pong da jen barok ki kristan ki sngau tu Shisha, balakhat yaki ban pinsoba, you Chris, na kabagi shakri, you Chris, ban sakhi, you kapag sangi no, ban lek sa kajaga babday ban lek, ban kren ni ka e babday ban kren, ban lek ka e ban lek, ban im ka e im, kanu ka songkang sa manandong siya no. Lapan im yang i, nang bangin benay u siya kapatay. Labu yang i kadi kapatay kanang bangin benay u siya kadi kapatay. Lengba ka evangelism, lengba ka commission, lengba ka kamdesne, lengba ki a baro ban i ka nagabot ka gospel ka ba kalakay ni ka chigip ka siya. Hindi man lang gading siya siya. Hindi ban kiyar nakiimlang kasalang. Hindi ban ruma kiimlang kasalang. Hindi ban yan kitling korlem ni kakamabha kiimlang kasalang. Hakasnong katao. Wala ka kamsor kanaro. Lagi Kristan di siya gidan gajimot. Bagi na terang pan im kung kakiting ka jaman kinlong ka jingsay, halu ka sorkar, halu ka jela, halu ki kamsnong kamtao kamima-sima. Ka Bible kami kaya gibagin pedyak nakiimlang kasalang rin. Ban im makiimlang kasalang balong ka jingsay. Hapdeng joki na kabentaw fresh. Nga yung nung saray. Nag-iig di ka bagkikling kolam ni kakamsnong. Ngajirap di kirang basnong. Habag yun. Ngahirap di kita ni kakamsnong kamtaw habag yun kam. Iya ka dyan kam. Iya ka dyan kim ka dyan nga kasnong. Nadakwa man ayat ti ka mang kikadeng. Kanang bang nadakwa bang nasakiyo krista padeng jong. Ngam pet siya dyan nga. Nga don hapdeng jong ki. Na malabu iya nga mang nung ka dyan siya. Siya ka padeng. At yang ni mga hapan fake mahay ka dyan ka dyan. Krista ka na ka dyan kitli ka pa Bau beliau sepanjang kenyang nila lang nimla, nim syempre ang pandep yak ay ng lakfat ni mga Nagabanta ng liyo ay kachip pa ng mga fi. Piso ko ay ng kren. Nagabanta kita di basyuhan fateng. Kibam kibasyu long kristan naman ba long kristan kibam patma utray ka chikim ka chimki na bad person ikin. Dai nagabanta kibada ma siya utray ka chimko jong piso to ay kabang kren. Hoy nagabon ka chikim kinama banle ka Inang kami ka boro trial ng momensim ba ko jong blay. Tiyan jong kanang mangilapan im ya ka bagong katakin touching him. Blay ger ku yang iya ka po. Ay ba penlut yang ka tayo brush tayo ngano man kakasing la siya ba brush tayo boro ni usnam boro ka chingin ba jong fi ong ngada kwa ay rer ngada pen hala ka jong ka chingin ngada yele hala ka jong ka chingin ba ngada kwa man na penso ba ya Dongin bu dia keduksa jadi banyak kebalang ke benento. Ki apostle ibadani ka bagom kata kajing terang na ka benta ka kapten ka jong. Kindesu ki jong pihi kide kidor la ki ka dor bakas nam Kris. To penan borong Yesus. Hati e. To pensu bahayu to rang an pensu bahayu hati e. Ublay ka jing so. Uloran kat ki ko kuyi pi lengba ka ni ka jikai na ka dien ka jong.